U nongñiah jong kawei ka kali kit Clinker kaba don ïa u number ML 11 A 1348 bad uba la tip kum Maxwell Dkhar, 36 snem ka arta, u la khlad noh bad kata ka dei hadien ka jingshah tynrah ha kawei ka trok tanker kaba la jia hajan ka khyrdop ka tnat forest kaba don ha Khatarmer, Ri Bhoi District. Kumba la ïoh lum jingtip, la ong ba kawei ka trok kaba don ïa u number ML 11 A 1348 bad kaba la ñiah da u Maxwell Dkhar, 36 snem, na ka shnong Rymbai, Khliehriat, East Jaintia Hills District, u dang pyrshang ban pynphai ïa ka trok bad katba dang pynphai ïa ka trok, kawei na ka shaka jong ka trok ka la bthei bad u la mih ban peit ïa ka shaka jong ka trok, hynrei ha kane ka por kynsan kynsan kawei ka trok tanker kaba don ïa u number ML 05 AC 7700 ka la tynrah kynsan ïa ka trok kaba la wanrah ka jingmynsaw jur ïa u. La ong ruh ba kane ka jingjia ka la jia ka dei namar ba u driver ka trok tanker um shym la ïohi ïa ka trok bad u driver bad kynsan kynsan u la tynrah haduh ba utei u driver ka trok u la mynsaw jur bad utei u driver ka trok tanker pat u la phet krad noh na katei ka jaka. Ïa u driver katei ka trok u Maxwell Dkhar la rah noh mardor sha CHC Byrnihat bad ïoh ïa ka jingsumar na ka jingmynsaw, hynrei hadien ba poi ha katei ka jaka jingsumar ki doktor ki la pynbna ba u khlad noh. Ïa ka met jong une u driver ba la khlad la rah noh sha Civil Hospital Nongpoh ban leh ïa ka postmortem bad ïa kitei ki trok la rah noh sha Byrnihat Police Outpost ban bteng ïa ka jingtohkit. Shuh shuh halor kane ka jingjia, na ka jingïatyngkhuh kitei ki trok ka la wanrah ka jingdheng kali ba la kot sha ka 5 kynta bad bun ki kali paidbah ki la sahkut ha ki surok tad haduh ba la wan ban tan noh ïa katei ka trok da ki pulit bad ka jingdheng kali ka la wan weng noh na katei ka surok bah. ये नज़ारा है राष्ट्रीय राजमार्ग 6 पर, जहां पर लंबी वाहनों की कतार लगी हुई है। देख सकते हैं, वाहन